megalayapost.news. Kipai ba nong sang snong kathan banihat berkentup ru ikiseng bahalang nadu ka KSU RBYF FK GGP na banihat circle banihat citizens forum Garo students union Ribhai regional unit banihat women society ringkat ki khna school haba yai pai ba amtak singi kala maham jur sendan dang baong wat penlong jubor ya ka CTI banihat kum kanong ba ki karkhana balada ka sarkar ka le daga bor ki pai ba ikiseng bahalang ru ki le daga bor hagani jingyai pai ba ban persya halor kani ki jingtmu ka sarkar ban pelong ya ka conservation training institute CTI kum kata ke industrial estate la persya jor nadu ki pai ba nong sang snong bat kentup kita ikiseng bahalang hakba mentak singi kala ayat pai ba banra da ki lama ki plakat ki banar kiba persya jur ban pelong ya ketika CTI kum ke jaka ki karkhana ban shimti da ke invest Meghalaya authority ka khobor ka bagi lapha sha ka sarkar lingba gane ki jingyai pai ba kalong bagi lama hamjur ba ka sarkar gamdai ban le da ka bor ban pelong ya ka CTI ban hat kum kata kanong ba ki karkhana balada ka sarkar kam singap kila berngam ban le da ki bai bar kilat kelinti ban persya ka sarkar balada mi kino kino ki jingjang basungsi ka sarkar kan hab ban shim ya ka jingkat kli Begini gikam, namar kata kadau kum gaseng, ni sngokya, ni sngova nginduno ya kane kaba long pengat ba ke plan jongga sarkar minta kalong baya ka CTI on pen kenria na Ribhoi district sa East Coast Hill district kabha ba pos no mau kanu hare ka plan sop jongga sarkar kalong bahang ne po CTI ba manta onwan ra da ka ki karkhana lane kita ki factory bahe kasukya yang ikum gitrai jaga gitrai muluk hang ne hagaba nadu gasnam asijar kat khandai spak pra panjola set up ya ka CDI kabai conservation training institute bad pori boy jingi pat lasada pa kasama hajar ar pen pau jing dokumen na bang IOI kat gine giding gisin kejing pengat kamaryang ni kwa ba kane kan yailong sa kumne namar kata kadau kum gaseng ngikerpat sya ka sarkar bakam dai ban le nyok silyang khamat kadai ban khot suara ka rally lane daga public hearing ban pentep segi pai ba ya ka jingtmu jong sarkar hele abang yo i jingle sop jong sarkar ka penjaumat abang ape kat kine gi student gi khna school ki bawan nanta gasngi ki am fight nam daga lawai ka future namar kata ka daw ni ai ka ketiga mon ka ketiga diang ka jingkersan nang ta ka government kamdai ban syam yang ka senjam ka hukum kene ni syaj ong bawat ko sarkar wat jumlin ban wangding yaw phlang bayap hadin mo phlang bayap un meding kan mi ka tedam ban ha ka tedam kan mi ka jing kumar nakaliang ju kum giseng balang nyai ka jingkersan ya hi ki trairi ki trai jaga hang ne bangin yai don babi ngin ai ka ketiga mon ka ketiga diang wanom setting indar lengkar babi Jongbotan ancu masia Mija yang apa cisku bersion yang already dengan suk rang manjok dengan bisa 100% 99% dia bisa already wang jok endin ba ancu masih mo ancu ni bandihat area dia tahu pollution nan nang udah ancu dia belum number 1 wahamo omong ja number 1 ungcok 안청하다 나오모 장사 작파 똑같 나모 메갈라야 government na pollution number 1 wah bandi hade ha jakho ko हेलो आज कोई लोग तो गारा नहीं समझता है तो आज हम एक वर्ड कहना चाहता हूं जैसे कि अभी देखिए 2018-19 से ये इंडस्ट्रियल स्टेट के लिए ये लोग प्रपोजल ले चुका है हम लोग मेघालय ऑफ गवर्नमेंट तो इसलिए और हम लोग एक बार और ताली मारेंगे इसलिए कि हम लोग का स्टेट गवर्नमेंट बानीहाट को नंबर 1 पॉल्यूशन स्टेट बना दिया ऑल ओवर इंडिया
पोल में नंबर 1 आएंगे बंदेहाट पोल्यूशन में नंबर 1 वर्ल्ड में अभी हम लोग राजी है कि नहीं है? बस्ती का हेड एंड सेक्रेटरी को भी मैं पूछना चाहता हूँ, हम लोग पब्लिक को भी हम पूछना चाहता हूँ और हम लोग स्कूल स्टूडेंट्स लोग को भी हम पूछना चाहता हूँ, क्या हम लोग इंडस्ट्रियल के लिए रेडी है? रेडी है? और हम लोग जितना भी सीखेंगे ये 3 गांव और स्पेशली हम लोग का एनजीओ लोग अभी सपोर्ट कर रहे हैं हम लोग का एनजीओ में केएसयू भी है, एफकेजीजीपी, आरबीवाईएफ और हम लोग का गारो स्टूडेंट यूनियन भी है हम लोग का सपोर्ट करने के लिए। ये बात नहीं है जो हम लोग से गांव-गांव लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लेकिन ये हम लोग का एनजीओ पे हम लोग का सपोर्ट कर रहा है। There was no assurance. He was damn adamant in their view, in their cabinet decision, and he said that he will be sending us some representative to hear our public voices, but he has never done that. So we are very much disappointed with his actions, and we will not allow any industry to come up in this place. We want to protect our nature. We want to live with nature in nature. So whatever it happens, that will be depending upon his own responsibility. The chief minister has to take the responsibility of destroying this nature. Bol abri adang tak paleni thoga pakwa changna nang jama siong dang factory rang khona ngama tak pale bol adang ya abri rang kho chogo de changna dong thogen ma ni ga man changa de set na nangen kuna nangen mo chada de dan nangen dalde abba chenga mangmang aro hata blong khosak kurang na khosak rang chi yang na nangen chenga oni ga man gamakan baklak to ya na factory ong na manjwa factory ong na manjwa factory ong na manjwa Laitili Kishnong kata kapade ka umper ampangre bat kamachogre ni nakaliang jongka Federation of Khasi Jaintia and Garo people ida skutanat ya ka jing lakro ka jongpi bania khot bania dan kat lang bani papi ha kane ka jing ya persha kane ka jing ya rally ka jongi lamanta kane ka jing wadra ka jing thumu ka jong sarkar banwadra ya kane ka industrial state ha kane ka sinong ka jongpi te net kan kren ka tin Garo te Ngasgo babon penmaaf ya phi lada ngamda bet tikintin Garo ngasunang malu mala ngan sukren net kat gumbangala इस समय हम थोड़ा सा गारो भाषा से बात करेंगे। अगर हम थोड़ा सा यहाँ था भूल हो गया, हम आप लोग सबको मेरे तरफ से माफ़ी मांग रहा हूँ। तो स्पेशली क्योंकि हम गारो है और हम खासी है, लेकिन हम थोड़ा मोटा गारो जानता है। संगे आगा मिथिलनास का मुकनन जेबा यानो रेबा गपा या समयो उन बक्सा या सोंगनी या सोंग किथामनी या गावबुरारang simko manrae okomat dipa mithlna namnika singa NGO ni phalonge nasong baksa bakrama kham kho absan onge kham kha gen ine nasong baksa khura chaka aro chinga yakho chigen ine chinga kha donga aro bebe ra Uni gemen singa nasingmang baksa kuchol sao ne khamko khana inne mol na namnika te habaide tang ini kekentin ke bandia nakaliang gajonga ya pri kun pinong song te para jela kebede nafi nakija tendreo Garo Tengah hane ngayeng kumu General Secretary jongka FPGP Bernard Circle. Ke ka pelong yang ni kum ka Federation ban Sultanat banyawan ya kane ka jiya khot ka jiya wer ka jongpi bani don rekat lang batpi hakane ka por hakane no phai ski
kalong ba hadin bangiyo kajik pentit na kini kilai tili ki nong sensal snong ki belai khot ya wer yang ni banidan bentalang batpi ha kane kasni ka batpi punya yang paniya ya kane ka rally ban persa ya kajing temu ka sarkar bandara ya kata ka industrial estate ha kane ka snong gojong pi tinakaliang ka jonga ngayang hangni nakaliang ka FKGP berhab salkil Niro kum ka federation idan sisai kata ka mensim kabangi persa juri ya kane ka jing temu jong sarkar bahkan wanra ya kane ka industrial estate ha kane ka jala ha kane ka snong ka jongpi namar ngiru ngidan ha kane ka dong ka thai ka jongpi ka marjan kabangi idan ha kane ka jala ha kane ka area jong kane ka borni hat hi barakawai lada ka kata ya pi yang aru ya kikun kikti ya ki persa ki jongi ki bansawan la sai sisi ka dan ka jing talang kaya kabangi ya lai ya kini kiski kisnam ki balalek baka jala ka jongi barkane ka dong ka thai ka jongi ka borni hat kalalong ka we ka kata ka jaka ka balayo ya kata ka nam ka banikong do hari India kum kata ka jaka ka bajabo tam ki bami kita KLR ki bajabo tam tersakat no ngi ki ginong song snong jokane ka dong ka thai ka jongi nginang ya mat bat nginang ya mat ya kini ki jinge ki bangi la shem hakini ki snem ki balalina hato ka sarkar kami imo ya kata ka jinge ka bangi kum no ginong song snong hakane ka porni hat ka jongi sakat no baki ki kwa bangi ki nong song song sine nginayai bam ya kini KLR ki bajabo kumbangi la tep ki nong song snong bakal jela kalajit ya kane ka jong ka than ka jongi ka de industrial area bat ila tip sai ka jela jong ka sam kurajit ya kane ka benta ka bamarjan ka jongi kata ka industrial area sakat no nginya bam bat asam nginya bam bat Meghalaya ya kita ki jabo ki bami kita KLR ki bami kita KLRB ki bami kabangi la sai sisngi ngiyo sibun jat ki jingpang Meghalaya Post.news